tupik với hộp nhà họ keren gitu kan. lapar itu hộp nggak lapar gitu Kapakhang senong na kabanta banyada na kajungpur jong kajungpang coronavirus lane ka COVID-19 habaro ka wigiri India kalapen kelalong penban kajing jenjar na kabanta ki babun ki pajba khamtam kito ki baim da ka ba belasngi na kabanta ban bam ha ka por menmit bat ha ka step ka babun kini kiri pajba baduk basuk ki bajenjar banyo ya ka bela ki kentup ya ki basa sinong kendong bat khamtam ki basa shakisor bat ki khapsor bat don ha pedeng ka sosat bat ka jingdu jing kermen bandangla bani khunpat banyo ya kabam namar ka jingbom plishu ya kiyo ki baki jubela bat kumju kinong ai bela ki lahap ban khangno ya ki cekap pentre jongki Kabalang Presbyterian Diwan kabadai kabalang kabalahe apo kari boy sinot bat kabala don hadu arspa Henry pusan teli ki ying Kristan ki badon hapo kene kabalang Presbyterian ha ka Henry tarik ubrai April arjar arpho kila penlong ya ka jingle kam isene sya kito ki long ying Kristan ki badon hapdeng ka jingjinjar da kabasam yau khau bat ki wede ki marbam hadin bagi klem yo shu ban lej belan naka pakhang senong kabala penlong ha kari baro kawai ha kete ka jing sam marbam syaki para banget hapo kabalang lasenyang da ka jing seng si society bat ka jing seng kente jong kabalang Presbyterian Diwan ki baro kene por kene ka senjam ka ba shim na ka liang jong ka ji seng kente jong kabalang jong ni kat pat ka si society ni pau gin sungu ni por na wanta kin akli ki seng ki bala shim khia na wanta kin ki pai pa jong balang le jong ni dan sibun ki long yeng ki beduk ki ba belas ni bo miok su ban le gerat tre nomor kata hadin ba artayo ye itu baki miok lak su ban rat ban rem te mei ki syam jinge ba ban syat tiu ye sem don khau don ye su le nang ta ka daw na ka liang jong ka jing sen thei kila tip ini bat kumjuro ka senior society bat kila shim gini senjam ta ka long ban sam ya ki khau dai pnyang bat kamlu agi ka tu ni ki long yin kum ba sispa san ko ye ki long yin persam ban identify kita yin ki ba don kam sisha ta jing rap dan yin ban syat asim ke dei nang ta daw pada ni step melalak ban pendep gini ke kam ban samlut habar waktu belum ying ki balik ke kordo mission dinge bonggon ban syat ban tiu yin sem bat lembah juga ni ka senjang ni skam ba tanlong ka nyiram iki berkilap ban yo ya ka kersian sipor nak benta kalong yin kalong sem bat hari bu por ni persiam ban pesutur ki ba kin maintain ya kata ka jingle khod jingle subah yin sem bakin nam yakhle bakin nam le yawan sarum seneng bakin irha ka tin itu ki kendor di balabu dagal yang juga sorkar bakila benyo e kamek bakot bakhya ba khamtam bangin efek permanru na banta kini ki warung gami po pasinong ka thau ga juni khamtam di bawan na ba te ki terpat bagi ting ai kublei na banta ka ji senggen thai kunju ya senior society ka ba kasim khya le ken kam na kalian kena kum advisor jom ka senior society ni terpau ka jing dokumen menilak benlek kini ge ge barit bansam nak banta kini ki longing ki beran kam sisha yau khau ba yu ni di ban kam ke jong ki ban ngek skam ban ibu jing dwai hoblei un yarat ini bangin lak na kene khlam bat kumjur ni obyang ya ka jing seng bat ki we jing sekriblei Play try kira ubela play ni ya gane kalat kum tulong kami jong kan balang bat kum juru na gandiang kami di bat ki samna jong kabalang senior si society bagi lala ya kabanya no senyang banya perkhat na ka benta ka kum gane ka por ha ka ba ki ade ka por jong ka jeng lockdown ha po gari jungi te kum ta na marbun ki bapli ki long kami ki long jing long sem ki yo ya ka ban de kenla ha banyo ya lau khau man kasih ke bagi jule hire kita kala pendong yang ni ka jing sen thei ban perkhat na kane galat jungki ban thau galat na benta jungki bakin yen lengba ki jing no isni jungki hu ni na kacham ban sim na ka ton ya kane ka jing ya ka ban thit ya o khau bat kunjuru
ya gini ki jing don kam ki jong ki ban ai khat bala e ha ki para bangik di iguni kamtam ki badon ka jing chitom bat kumta tak kum ka jing git jong ka jing sen the balang ni ai ka jing kuble ki pat ba ki balawan sim ha ka ne ka setiap namar ka jing ko mu jong ki la yang ki ngai ngai lo ki bat ki la ko mu ta ka jing jar haden bala dak sam no khal ki la lek khai da ka sok chaying chasam bat kum ki ru ni ai ki jing kuble na ka ta ki tu ki ru chimet ki ba la ki ba de ki long kami bat ki rang ba ki khun kin thei samla rang kin thei ki badon ka man sim ka ban no na lor ka ne ka ban ni la phet na ki phone jong ni atli ki phone samla bat ki long kami ni la yo ru ki jing arab sem e na ki ka to ka ne ki ru chimet ki ban lim kwa ban pau tang ki balano na ka ban ta ka ne ki jing ai jong ni ha ka ye de bat ka ne ki jing ai yo khau la ne ka sini udai bat ka ong yang ka